para banget be hagan ka por ba menta nakwa ban ya thu ipi nakwa ban ong hagan ka por nakwa ban pen sngau hapdeng jong pi ye ka ai ka ba mun sim jong utrai ye ka ai ka ba mun sim jong ublai mun sim ba khoi upen pau upen I pau yanga kata nakwa ban ya thu ipi kata nakwa ban pen sngau hapdeng jong pi ko kibe I ki jong utrai ko kin men ki jong a ko ki ba suspa ki jong ublai pitip na minister men bang adon ka jing duai kat bang nang pendam yela di ka jing duai kat bang nang shong ka jing duai kat bang nang tu ka jing duai woman sim jong utrai woman sim ba khoi ublai upen pau upen I pau upen I yanga ye kata ka jain ka balik ye kata ka jain ka balik kini por bala dep bro woman sim boleh pen I ngat ka jain ka balik but minister bro upen I yanga kata ka jain ka balik but kata ka jingli jong kata ka jain kabang I kalau kata ka jing khoi ka ba syar khai bam dan jing mong tang kan diat ro but kata ka jain ngayo I kalau kabang na I kentang but dayo I kentang ye kata ka jain idan buram hado kata-kata kata ka jain but pitiem nem ko ki be I chok blai ha kata ka jain pitiem ha kli jong kata ka jain nga I ye ka ktien ka chong blai la tho ye ka ktien ka chong blai ha kata ka jain but kita ki ktien ni chong blai nga pule ki nga I ki bakilong ki khoi ba kita ki rong jong kita ki dak kelong ki ba khoi ba ka ba yong rum dei ka ba li rum dei ka ba blue rum dei ka ba saw rum dei green rum dei kalong kita ki dak ka ba I khoi kita ki rong jong kita bat kalong ka jing I ka shai ba kita ki dak nga pule bat kata kada khat ka ktien jong blai ka badan hang ta kadai kum ne nga ka wa ban pule ka ni ka por ban pen sngau ye pi ban ya thu ye pi ngap kata kadai na ka gospel jong Lukas chilanong kada khat ka balai phu nyao ki kitien ki ba ong kum ne ngap na ba ka wai ru ka ktien na oblai kan om long klem ka bor kini ki kitien kene kada khat ngai I kene ka jing tho kadan ha kata ka jai pitip ne em kat panganang pendam kat panganang tu kat panganang penret kat panganang shong hai ki jahat chong trai hai ki jing duai umen sim ba khoi ublai umen sim jong trai uwan ban ya rap ye ka jing em chong ha ngai asnyao ye kata ka jing pasiao ka jong men sim jong trai ngai asnyao ye kata ka jing hikai ka jong men sim jong trai yang ha bat ngai asnyao ba uwan ro ye kata ka jing shampang uwan ro ye kata ka jing snau thu uwan ro ye kata ka jing penshai upen shai yang ha uyarap yang ha umen sim trai ong kum ne uang kene ka jain ka me I kene kata ka buram ka chong ublai kan bo men sim utrai udang penshai yang kata nganang yai tu ka jing duai bat nganang yai pendam ka jing duai ong kene ka jain ka bo me I kene ka jain ka de ka buram ka chong ublai ka buram ka chong utrai ka buram ka chong Jesus Christ ka buram ka chong ublai hallelujah ngas ngau komende ngas ngau thiang ba ngas ngau bang palat ka jing pen pau jong sim jong trai ngas ngau thiang palat uang kene kede kata ka buram ka jong ublai hallelujah ya roi trai ngas ngau thiang palat ngas ngau bang palat bat sim utrai upen syai nga uang kum ne ba ublai ulapan krat
Bahkan ka buram ka jang o. Baun pun kup. Hauta ubadan ka donot ka bashisha. Hallelujah. Ni ngas ngau tiang palat. Ong mun sim jong try. Ong mun sim khoi ublay. Ublay menta. Upen krak. Bat un pen kup ene ka buram ka jang o. Hauta ubadan ka donot ka bashisha. Hallelujah. Ngaduai. Ong try pen inga. Kran yang nga. Pen ilam yang nga. Yano memon ban pen kup ene ka buram ka jang meh. Kran dia try. Kran men sim khoi. Pen i men sim khoi yang nga. Ya kata tu men sim jong blame pen i re. Kran dia kata. Nyo snyo baik tang ka ne ka baong. Blay un pen kup ene ka buram jang o. Hauta ubadan ka donot ka bashisha. Tang kata ngayo snyo. Tang kata ngayo snyo ko kibe ichop lai. Hallelujah. Ngas ngau kemen ka pendap inga de jing kemen. Ngas ngau tiang palat habang i jing pen pau ke jong try. Habang i jing pen pau ke jong men sim khoi ublay. Ublay un pendan kam ya uta ubadan ka donot ka bashisha. Ublay un pen kubor ya uta ubadan ka donot ka bashisha. Ublay un ra ya u haka buram ka jong o uta ubadan ka donot ka bashisha. Ublay chem ngau bah. Ublay ngau bah. Ya uta ubadan ka donot ka bashisha. Ya ro itrai. Kene kene jing pen pau ka jong men sim jong try. Kene kene jing pen i pau ka jong men sim khoi jong blay yang a minister. Na ong i pi ki be i jong blay. Ki be sus ba ki jong try. Ki nong bot ki jong Jesus Christ. What shep ting ki jing e ka pi mat. What shep ting ki jing e ka pi kendo. What shep ting ki jing e ka pi ale ka jing em jong pi. Lada rahem sekat nu ke jing e ka jing em jong pi. What shep ting. What shep ting ki jing e. Ko ki khôn jong blay. Woman sim jong try ong. What shep ting ki jing e. What shep ting ki jing pang ki jing shitom. Ki wa ban ben ki de khot met jong pi. Piu i la di. Ka met jong pi. Kadane padeng ki jing pang jing shitom. Pis ngau jinjar, pis ngau kuslai. Teng pis ngau si, pis ngau diau. Haka jing mut jong pi, haka donut jong pi teng pila ngau du jing kermen ban yok kia. Woman sim jong try. Woman sim jong blay. Uong kum ne. What shep ting ya ki jing pang ki jing shitom. Ki wa ban ben ki de khot met jong pi. What shep ting. Ong man sim try what shep ting. What shep ting ya ka thma. Ka ba kanja man sim. Ya ka ba don haka jing em jong pi. Ka pi ale man ka sngi. What shep ting ya ka thma ka ba kanja man sim. Haka jing em jong pi. Ya ka pi don ha pedeng jong ya jing ale. Man ka sngi. Ong man sim jong try. What shep ting. What shep ting ya ka ba karan ben ya pi. Ha pi shekriyo try. Pi syak karan ben. What shep ting kita. What shep ting ki mau jin thut. Ki ba penwit. Ki ba penthut. How pi boot yo blay. Pi shekri yo try. How pi imbat yo blay. Ki penwit penthut. Ika jing tiyat ke jong pi. Bat yo try. What shep ting kita. Ong men sim jong try. Kum ne. Pi di ben kam shep ting yo blay. Pi di ben shep ting yo try. Pi di ben kam shep ting yo Jesus Christ. To ting burom yo blay. To shep ting burom yo Jesus Christ. Ai jakai men sim khoi ka jing em jong pi. Ai jakai ka jing tray ka jong men sim khoi ka jing em jong pi. Like lui yela di. Ha ka jing tray ka jong men sim khoi. Ha ka jing em jong pi. Ai jakai Jisu. Un wan un chong sngo ba.
kita nốt cái trong phi ai bagai cái jing em trong phi bộ try bộ play jong you Jesus Christ unda yo ban yai ngau ba hapdeng trong phi onda umen sim trong belai uyo ban try cái jing em trong phi onda Jesus udona cái jing em cái trong phi u Jesus undona cái jing em trong phi na ong i phi ada ublay udon ha cái jing em trong phi ublay udon ha cái liang trong phi uai uta ubala ban yeng yale bat phi uai uta uban yale bat phi na ong i phi ne ka por tu ye pulilang bat nga ne ka ktien ka jong trai snap ktien jong blek ong kum ne sam chispa khat pra de khot ka ban reu utrai u hakaliang jonga nganom shepting u breu ula ban le ayu yanga phi ai jaka ka jing trai ka jomun sibakhoi ha ka jing em jong phi u mun sibakhoi u blai u yo ban trai de ka bor ka jing ha ka jing em jong phi u blai u ba crowbor u ba don bor u ba halor ba ha kli tam u yo ban shong sngo ba u yo ban yai sngo ba ka jing em jong phi baga jing em jong pi kadon haka jing shin shar ka jong utrai Jesus Christ haka jing alam ka jong umun sibakhoi ka jing em ka jong pi don haka liang ka jong belai udon haka liang ka jong pi lada utrai pi tip nam belai udon bat pi ong ka ktien jong utrai u haka liang jonga tonge ikane utrai udon haka liang ka jong pi habo try don bat pi habo try don bat ni habo mun sim ko yalam ni ki jing e ko pi kendu ki jing e ko pi mat ki jing e ko pi sham ikine baro kin sa klam lut kine baro pin sa job lut iki jing e la daga jing em jong pi sno how try Jesus Christ pi yai ne how blay pi im bat blay pi yai bat blay ki jing e ko pi kendu ki jing e ko pi mat ki jing e ko pi sham ka jing em jong pi kine baro kin klam lut ikine baro pin sa job lut ini ki jing e ki jong pi da utrai Jesus Christ da blay pin job lut iki jing e jong pi what shapte utrai u hakalian jonga ngan om shapte habo utrai don hakalian ka jong pi what shapting ki jing pang ki jing shitom ki ban ben ga khat mat jong pi habo utrai don bat pi utrai don hakalian ka jong pi don em ka bam la baru blai don em ka bam la baru utrai jongi don em ka bam la baru kunrat jongi na ong pi om don ka bam la ho blai baro kilong ki bala ho blai hau breu long bamla hau blai baro kilong ki bala hallelujah ya ro you try hallelujah hau blai baro kilong ki bala ki jingpang ki jing shitom ki badon ga khot mat ka jumpi habo try don ga jing em jumpi habo mun sim ko utray ga jing em jumpi u yalam ni pi u jisu don ka liang ga jumpi ka jing pen khia pi tip nam ka dan hau jisu u jisu ula ban pen khia ipi what shaping ge jing pang ge jing shitam na ong ipi na do jisu don bat pi u men sim ko don ga jing em jau pi pila long kita ki bala khia janai what shaping ge jing pang habo jisu don pi u men sim ko don pi pila long ki bala khia ka mat jau pi pili opdiang ge jing pen khia ka ba janai na utrai Jesus Christ baik nyan ong ipi ha pi hai linti ka ni ka slak ndo pertai ka jing em jong pi kerana ka thma ka ba kenja men sim ha pedeng ki jing elek thma ka ba kenja men sim what shape thing ka jing raham ka thma what shape thing udon utrai udon ublai udon jisu itip ne ha ba ngi lek chat thma om dei wengi ba yalek don uta nong yalek ta u jisu ublai jing long ba krau ba don boru ba ik yang ai pi adu kata uba sngau sun ai yang ai pi uba ik yang ngau ba ik fi dei ma u kan uba job tang ba ka jing job u ai pi u ai ni ma u ulong nong job
mau long ba job Henry kata ka jing job pa da kata ka jing eat ke jing da kata ka jing isnai jing da kata ka jing baha ka jing u ai yang u ai pi na maru I kata ka bor bru jing kalang ka batalot u I kata ka jing mut bru jing kalang ka batalot u I bangilong ki bru ki bamlong e ru de te kadau da kata ka jing eat de kata ka jing isnai de kata ka jing baha ka jing kata ka jing job ka jing u ai yang u ai pi de te kadau kalong hapdeng kan ke perthai ke bang em ngidan hapdeng kata ka thma ka bakan jaman simro ngim de ban syapte ngi de ban ya syapram laga thma ka nang jor ngin ya syapram ban syakriyo trai ban bot yo trai ban em na man tau trai ban le ka mon ga trai ban pensngau bahai yo trai ban sya sitom na man tau trai ngim de ban ai jaka ngim de ban ai lat ya ka jing syap ting ha ka donot ha ka man sem ngi ban be ki man sem jang jing syap ting ne ka jing em jang ne ka jing em ka jong pi ko ki be it ke jong trai ting borom yo blai ai jaka man sem khoi ai jaka jisu ha ka jing em jong pi la de ki mau jin thot ki pen wet ki kelanti ya ke jong pi bar utrai ki pen thot ka te kelanti ya ke jong pi bar utrai jisu Christ what syap ting what syapte what ai jaka ka jing syapte utrai u hakaliang jonga utrai u don hakaliang jonga utrai u don hakaliang ga jong habo blai u ba kraubor u ba donbor u ba hakli tam u don hakaliang ga jong ma u kain u nong yada u kain u nong yara u kain u nong kersyan u dingdu syangdu jonga jong pi u dai u blai kai haba ma u don bat ni nginam syapte ngis ngau shngai namar ngi shangi alut hau ngada ai kilut hau ma u utip khambhai ki e ke baro ga gm jonge ngi dai tang ban pen ko ngo ban but ban le ik e ke ba u hukum ukran yang ai pi lang ba ka ktin jong pi puli lang bat ngane ke pon ke ktin jong trai ka stiu pol apostol chikinong rom pra kala nang khot ka balai puai kumno tengen ya ong kini ki e baro lada u belai udon ka liang jongi mano te uno te ubala banyeng ya le bat pi te shisha ubelai udon hakaliang jong kita kiba ai jaka ba utrai ka jing em jong ki lado pi ai jaka yu men sim ko pi ai jaka yu jisu utrai ka jing em jong pi ubelai udon hakaliang ka jong pi hallelujah kane ka khobor hakane ka por nga wan ra ban pen sngew ban ya thu happening jong pi nga ngai ublen gar khui pi nga ngai pindon ka jing gar khu jong trai nga ngai pindon ka jing dap ka jong blai ha ka ka por ngan duai na ka bata ka jong pi tong ini duai trai jisu ya rap ikelong pa kelong kami ke khon samla kan tebet shanrang ki bas ngap bat ki bas sha skor ka khobor ka jong me ha ka ka por ba menta gar khui ki ablai pendap de ka jingkar khu ka bakan ja belai ka jong me ka jing em ka jong ki ko try men sim khoi menang long utaw nong yo kan ti ka jing em ka jong ki men yalam men hikai ya ki kum ju na do ki long pa ki long kami ki khon samla a try ji su yarap iki isnai ki yarap lem ni ki isnai lem ni ki a belai jong ko pa bakin om shapting ko try ka jing e ka baki mat ka jing e ka baki kendo bakin om shapting ka jing pang ka jing stam ka badan khat mat jong ki ko try bakin om shapting ni ka thma ka bakan jaman sim ka baki dan apeng jong ka jingale ka man ka snge ka jing em jong ki ai bor ki kinam shapting ni ka try kinam shapting ki mau jong ka jing thot ka try kinam shapting ki ai baro ka try kin pai kin pek tang chi ka jing kraw ka jong me bat chi ka jing la ka jong me melong ba kloi badap de ka jing e ka jing snai ban ya rap e ka jing em ka jong ki ko try isnai ki ablai sngaw snai lam ji sui ki ko pa e o blai jonga ko try me don ka jing em ka jong ki me don ka jing em ka jong ki ko try me don ka liang ka jong ki ha me don ka liang jong ki e u tau bala ban yeng bat yele bat ni ko try em go jisu e o me ya da me ya sumar me ker me ka da me ka dok ka try yala ke jong ki khon ki jong me mem ju e khun swet mem ju e rangli ko try jisu me yo sngaw ga jing duai kublai shibon jisu kublai shibon min sim ko ka buram nga ai sheme try na meng ye pan kine barok kertem jisu hal kertar de amen yaro itrai ublen ker khui fi un ker khui ngi barok jong ni ka por
ngin se kan du awai pat kapor anda mun sim jong trai wan ra ki khubor ya ka banganang yo ban pensngau ban ya thu apdeng jong phi nam ta ka borom jong trai amen